thoi ki pat ba ke ka nong rin pagayeng kumukurtong shimet hagani ka Lok Sabha election naka Shillong seat nga de u professor Lakhon Kama uno hikai jong ka school ba nehu nga hikai ka subject biochemistry ngalade hikai R4R snem ngadang sa kumba R4 snem kumuno hikai bapura yo pi sutu bakla don kamben sutu pai ba yo pi bakla kumno professor Lakhon Kama udang wat kam wajam don kamben pun sutu ya kata banga de umdeu assistant professor ngamdeu associate professor ngadeu professor bapura kata de tangga jing batai lingkot hanre don kamben itho yo kertong jang pi ngaladep ka BSc na po St. Anthony's College ngaladep ka MSc na po ka Department of Biochemistry han Nehu ngaladep ka PhD na po Nehu ngaladep le ka postdoctoral research na po Chicago hapo USA ngaju sa hapo Rome ngalasa po Frankfurt ngalasa hapo Zurich bale nga batay hindi mga batay khalo haray don kamban ito yo kertong jabi haba pilit tepo pi don kamban tep uay tau greu bala pan daya pi hapo ka parliament manda kaski nga wan khnang ban sedang ya ka jingelang pai ba jonga nakane ka snong suara umde eba shulang thala hanrai hinum nge kiparlok para jor ki don hangne ginja sutho ba na do bun te yo ginang perkhat nin sedang ne kene ka jingelang hanrai hadu menin steng met ngipat tip bangin sedang nakane ka snong suara lese di utrai na jurong bapenyai namaru breu ulaban shum batai ulaban shu penpau hanre ladam siau hiu belai lese ngim la bentep ne menin steng met ngia rai bangin sedang nakane ka snong suara wood ngilat pasti shau rumah snong coba clear snong ngilayok ka jingbet but wood ngilai wan katokan nengut ban pelela ngasgo kemen ban pente befiba lese don bayalam na jrong namar kane de ka snong jong khau jonga uba Iverson nongrum ikon jong i rosi ze ikong rosi ze nongrum basa hanne hakle snong ine de lok jonga bat ki palo jonga ban hanne ke ba pannong namar gange chen ma baruk sa mandate ila bangwa le hanne kajinge jan jonga bat i kabamla ban sutho kadai ka jinglam de tang si thau si persahan de kadai ka kumpa kumbukhot imat de ke ka daba penlong ba ngan senang ya kan ka jinglang jongi nang ne na sola ngasro kemen si kadai bai ba jonga snong sora bat gini ki bawan yong ni ki thai ba pher ba phir yosko yo kertong jong pi panga u professor Lakhon Kama u candidate independent jong pi na ka Shillong seat nga ye hakne hakan nongrem ayu lai bantangan pia ya ka jingkran jonga panganum ngan persang banung jorong tamba hitep uno hikai sel asdang jinjar haban sange ngan persang ngan sange hapo ka sikenta argenta ka sikenta stekat bala kama benda ka ningkong e banga yeng ko mukhartong kadeka jing snow jonga boro sikata amde e banga khim step hagoi ga sing ngan don kaman yeng ko candidate namanta ka Lok Sabha election nga jutre bon ki kam kumu program coordinator jongka NSS sel nihu limbaki NSS sel jongi nimbaki college mi kuthumla mat ka sora college badan hamne hila trai life project ki kam hila de persna ki footpath hila de persna ki telongom hila ai di street light hapo walong hila ai hapo kan nomor ter gini istong hila de ai street light handai ka ba komsane balenga rai banieng ka dei bai ba hakane ka temti hakane ka juk mata bangi pet khamtam hapo ri khasi jengti apa ri boy district ni yo iba ki nong mi khmat jongi ki la duna palat hoy ki ba kom yela de bade ki leader ni bon hagi seng ba pher ni ki leader bon hanrai ki long tang ki nong mi khmat nim ban shu ki breu kumu ba Martin Naran maja nim yo shu ki breu kumu ba bibi lengda breu ba hak kumu e Martin Naran majal ini dia kenal ini namar house name terkenal spa new pawai la ai ni ka land transfer act kepada iki khendo ki siap jongi bangim iki khar ngim sha ban the chaka ha ka sna ka jongi dan kam ma ban sutho ni ko kenal yo professor Gigi Swa ubre ba pa khmat bhaw la julong MP ba hapo ka naka silong si jongi nang tangi kenal yo ba barrister pakem kumu profesor ganihu balaju kit kam hagas sain pertai baru laju long ru bisi arsen hapo ganihu hanrai hamungi phai keleng parlo manta ngin yu issue yano ngin board kum kiniksa kum ki khna samla ka chobingi phai namanga de no hikai manga de bat ki khna samla man kasni
hapo ki kelas jungi hapo kan university jungi ni kendo life project ki kena samla ni suthu ke ka jing kharang jungi harai ni iba ni don ken ki nong ni phat hanai ki snar ngim don shu kadon ka jing thli haka sai perthai kadon ka jing sudah bangi don ka man pendap kapan mo nga kumu samlarang ba bagna kerparu ye gitu gi samlarang ba ki ba don ka jing thrang wan haka sai perthai nama lalang imwa namar bon senia osgogi oh ki ong kuno hikai ni hute unang tam mashu tho aka kot khobor unang tam mashu kran haki seminar haki workshop harai umju tre ban her madan hak ne ga genting ang hai ni nang man tho bentar ni nang ban ekran harai ngin her madan ru ban pen pau yaki pat ba jong ni hapo gini gi nyot ligi district bangi pa UMP ba pide ban su tho ba ke kan nong le bagaye ngaye ka kumang au ka bentar ban ningkong pada di kwa ban pendat ikan ni ka jaka ka sudah ni don kam ubre ba sep phang ni don kam ban yalan ka neste kabaan kadau mga her ramadan kadeka ngakwa ban long ka su jong pi hapo ka parliament balai don kam parlok dapat pinong oh ngila judon UMP barabor balai ni don kam do sur bathamai hanrai parlok hakane ka por ba kane ka juk bangirang im ngiui keleng sau dong jong kane ka ri jongi ka be khamtam hanne apo kan ri notice jongi ngiui ba kine kane ka sarkar ka ba penya ha center bon tili ki mat ki barra bapen i kumba i pensir yangi i kumba penting yangi namar ngiui ka jingja hapo manipur kaya ki tang badai ki reu pai long tang badai nakam yang kristan lese kimia sya ge sya pai kita ki ba rit pai hanlai ke badan hakabo tang badai ki tribal tang badai lese ki boda goi kan ya inde tang kata menta phios ko spo ka asa phios ko spo ka tripura ki dam ki jingkran ba o kine ki tribal ki bala kala niam kim deshu ki tribal mi kum kata ka jingkran ru bapen bon ndai ba kran ka sarkar hanrai don gine ki sangi barit barya baya delang bat kene ka sarkar bakran kum kita ki kten kum ban penting ingi kum ki pai riulong ki barit ki badan hapon notice ni don kam man ong ki na don kam man ong hangi hak ma jong modi hak ma jong amit shah ba wat lekai namar ka constitution jongi kala ayangi ka hak la da yangi namar ka ong ka India ka de ka secular democratic republic katamot himla ban yesa ya kano niam pila bon bot kano niam himman pila ban kat ba phikwa pila ban rem kano jan pila ban mane yono noble hare hakane ka por ui bakit ka sarkar pedang i kumba ka penting yangi takadang idon kamban no takadang na kwa ban pensawa nde etang ka jing duna jongi hanne hapo ka jela jongi kaleng saw dong ngambong tangi ni nyutling district hapo khasi jate hes baribo district hanne da pila sigi khan karo hoisu ka jo kajing sa den yung nginan ban pa hapo ka parliament hanrai ka bakong san e ba ni de ban ang hapo parliament ni hab yen takano parlo phine so so ba bale nga yeng kumukurtang simen don kam bangan pan khanya ladi hanne lada na yala de ngam la ban yeng hakiki jan la jo hanne hasnom yonga kum no maroi ngan lai hapo parliament ngan daya ka hok jong phi na kan mau pai ba ni pha bek tang uwe UMP ula bandai na kano ka parti dan ni ula bandai ukartong simen hanai kam lele namar ni pha bek tang uwe breu si sen phila cross ka border bernihat omdon mano sakaliang ka mon omdon mano sakaliang ka dia katamo lana ngam khanya lade hangne kajing yang jonga bakini ki parlok kumu riusi kumu kertong simen ka dai bangan penpau bangau ngala ban yeng haka keja jonga lada ngala ban yeng haka keja jonga haka snong jonga lada nga cross ka border bernihat habang rong sikit hang ki bomde hapo ka Meghalaya kakten khasi umron bakran kakten pharang le seb duna bakran hanrei kikten nong wei phap nang pihak keren beda kakten baki suto hapo parliament kumalangi pa marbat piwi menta no speaker show minister tangka keren hindi tamon nimtep lada phim suto kakten ka thalik ka ayu kinwara phimtep kung no phim simpanta lada kakten phim suto don kam mantin nga ko bunai kai nde bangan khalo hanrai shwa bangan lai MSc biochemistry upon nehu nga jude no hikai hakoi ka school hapo waijer Yenga ki thung kumun no hikai jongka government middle school waijer phil kumun nong hikai hindi hagato ka juk le se ki khasim ju don no bandan hindi lekta ka to ka nengut hanrai ka to ka por ka sarkar ka kwa pagine nang hindi ki thung nga kumun no hikai hindi katamon nga galong ba qualified palan ban hikai hindi namar haka class 11 12 nga ino ka maths na sim ka hindi